Kane ka dei ka surok kaba ïaid na ki thaiñ Dingïei lane ki thaiñ Lumdingïei, kaban poi shaduh Shillong, bad ka dei ka surok kaba ïaid lyngba jong ka wah Umiam bad ka mih hapoh Mawlai Lum Mawnei. Kane ka surok kaba la shna da ka tnat PWD jong ka sorkar jylla, ka jngai kumba 35 kilometer ei naduh Dingïei haduh Shillong. Ki paidbah kiba leit jingleit, lane kiba leit thied jingthied, lane kiba leit ban khaïi pateng bad ban leit donkam lyngba kane ka surok, ki pyndonkam da ki kali Alto. Bad na kane ka thaiñ ki don haduh kumba 60 tylli duna ei ki kali Alto, kiba kamai kum ki kali tourist ban leit ban kit ïa ki paidbah na kita ki thaiñ shaduh Shillong. Ka dor jong ka bai kali ka long 100 leit bad 100 wan. Bad ka jingdon jong ki Alto ka la long ka jingïarap kaba khraw ïa kine ki paidbah na kane ka thaiñ kiba kyrkieh, lane kiba kwah ban poi kloi lane ban beh kloi ïa ki kam ki jam ki jong ki. Hynrei kumba ngi lah ban ïohi hangne ba kane ka surok ka la julor bad ka la sniew bha. Bad na ka liang jong ki trai bad ki nongñiah Alto kim banse ban ïa mih hi paidbah mynta ka sngi ka 14 tarik u Jylliew 2023 ban maramot hi ïa kane ka surok. Namar ka jingsniew, namar ka jingthnum jong ki paidbah kiba leit kiba wan bad khamtam eh kiba pang kiba shitom ban ïaid lyngba jong kane ka surok. Hapoh ka jingïalam jong ka Dingïei Alto Tourist Taxi Association, ki driver bad ki trai kali ki la pynlong ïa ka jingïamaramot ïa kane ka surok mynta ka sngi, wat hapdeng ka jingjur bad ka jingther jong u slap. Na ka liang u secretary jong kane ka association u la kyntu ïa ka tnat PWD ba kan peit kyrkieh na ka bynta ka jingpynbha ïa kane ka surok. Na ka liang jong nga kum u general secretary jong ka Alto Tourist Dingïei Association, nga la pynbeit katba lah ïa ki driver baroh ha kane ka sngi ba mynta. Namar ba ka surok ka la sniew shaba palat. Te katba ngi leit katba ngi wan, jan man la ka sngi jan man la ka taïew, ki nongshong kali ruh, wat ki passenger ruh, kiba snai ba shitom, wat kiba shait ba khlaiñ ruh, kajuh hi ki la ïathnum, ki la ïathnum hi. Te ym banse ha kane ka sngi kaba mynta naduh mynne mynstep, ha ka por ba slap u bneng, slap u bneng. Te ngi la ïatur shitom da ka bor met jong ngi. Bad haduh kat kine ki por ba mynta ruh ngi wad tang ka jar, ngim pat ïoh ban bam. Te halor kane ka mat ba mynta, te nga sngew ban ong ba na ka liang jong ka department jong ka PWD, sngewbha ba kan peit kan jngoh. Bad kumjuh ruh i kontrak kiba shim ïa kane ka jaka kaba dei kine ki liang kine ba dei ban leit na kane ka surok. Sngewbha ba kin pynbeit bad kin pynbha ïa kane ka surok, khnang ba ka rukom leit ka rukom wan jong ngi baroh kan kham suk kan kham ïaid beit. Te ngam da bun ktien than namar ba ka por ruh kam shah than ïa ngi ban ïakren. Te khublei shibun.